Jongi nakaliang jong ka NPYF Meghalaya State Union kadai halor kane ka office memorandum ka bami jong ka Ministry of Environment and Climate Change ka badai jong kane ka Impact Assessment Division te ngiawan ban ya krani CM bat ngila ai da ka memorandum syai ban shimkhia ba ka union government bat ban use ya ka 6 schedule kum kata ka state ding ba ka para 12A B kaba kum kini ki jajaan ki bawan po government of India kin long exempted through a presidential notification te ngila ay kani ka shiti sha I honorable CM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council but nakaliang ka jong iru idaong bain sa shimkhya ya kani ka kam kaba dai kaba kongsan na kamenta ka state ka jongi but kamtam yangi po kani ka Khasi Hills Autonomous District Council jurisdiction nomor bangi tip haki port belarem katno nado ki meit teman ki jongi ki seng balang paper ki lai persya ya kane ka dauba ka government of India ka chatmu na ki port banti uranium pok state ka jongi nya ai kublai ya baro ki blaya persya ki banado menchua tenginget ba daka jinge trai rengkat lang jong baro nado jong ka NPYF ka state But the district council ngatrai ka government of India kan sengap ya kan ka jingput sengau ka jongi but immediately kan withdraw ya kan ka OM kamtam na po ki 6 schedule areas ke badai ki tribal areas ke bala itu kerpang ini hapo ka kernit bahril jong ka constitution